Haga jinga lekai DFB Pokal Quarter Final hapdeng ka Leverkusen kabadon haga kerdan kabanengkong haga mi yakhen point haga jinga lekai Bundesliga Persia ika Stuttgart kabadon haga kerdan kabalai haga jinga lekai Bundesliga haba Paisha ka jinga lekai Quarter Final ka Leverkusen kalala berpelim selit ya ka Stuttgart da lai la ka wei badia ka gol penjob jong ka Leverkusen layo ban thep hashwa ban kut ka jinga lekai kata haka minit ka bakhantai pheu lengbau Jonathan ba lengbang ra jing job ka Leverkusen kadang jan ban poi ka final jong ka jinga lekai DFB Pokal haga jinga lekai Copa del Rey semi final first leg hapdeng ka Mallorca Persia ika Real Sociedad haba Paisha ka jinga lekai baro artli kenhun kia khaj klemla bat penki jar nadu basdang ka jinga lekai adu bokut jong ka jinga lekai wala baro artli kenhun kila persiang bat penki jar henry ki klemla bat penurlong haga jinga lekai yakni rung Olympics na deuba South America hapdeng ka Brazil Persia ika Paraguay haba Paisha ka jinga lekai ka Brazil kalamat ika namrem dai wela not hakmat ka Paraguay badia ka shigol jong ka Paraguay la yo bencep ashwa benkut ka kela step kata haga minit ka South Plusan plus R haga wei par ka jinga lekai hapdeng ka Argentina Persia ika Venezuela haba Paisha ka jinga lekai baro artli ki kenhun kia khai damar argol badia ka gol pedia khai jong ka Venezuela la yo bencep ashwa benkut ka jinga lekai kata haga minit ka bakhandai pheu plus nyau lengba ka penalti haga jinga lekai semi final jong ka Asian Cup hapdeng ka Jordan kabadai gari kabadon haga kerdan ka beprap nyau Persia ika South Korea kabadai gari ka belayo benra Arsen ya ka nam ladu jong ka Asian Cup haba Paisha ka jinga lekai haga kela step baro artli ki kenhun ki klemla ban penki jar badai haga kela min ka Jordan galayo ban tap ya ka gol ka baningkong jong ka jinga lekai kata haga minit ka basan peulai lengbau al Neymar badai hadin khat lai minit kata haga minit ka ban riu peun riu ka Jordan galayo biang ban tap ya ka gol ka ba ar lengbau al Tamari badai le magi negi ar gol la pelong ya ka Jordan bagan la ban pelim ya ka South Korea da Arlanot haga negi jinga lekai semi final bad lengba ka negi jing job ka Jordan haga sin ka baningkong kalayo ban rong siya ka final jong ka Asian Cup